This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Haga jing persang ki nong mi khmat ban kentiu ya ka Pule Puthi ki nong song snong ka jalla haga supporter ku jelleu arja arpusan uba renekton lingdo tong kharu MLA ka Mawkyrwat ula yo ban play pat ba ya ka yeng school thmai ka Nongbah Rangblang government lower primary school ka badon hak snong Nongbah dom mauthung southwest Khasi district. Yagani ka yung school lasna ha ka jinglot ka bakot sau pusaw pon nyokandai lak lingba ka infrastructure upgradation project phase 2 ka bala baiting ka da ka state scheme. Haba jing kran uba renekton lingdo tong khar ula ong bagi Jingduna babun jat hapo ki Skul Sorkar na do ki pankhana ki jingker ya ka plau school na lor ki weide ki Jingduna ki kelalong ka dauba baka jella kan Hiar ha ka Pule Puthi. Sultanat beri iba kalau kami wandur akan dikejing sina armala wallah jisha ka original plan kelong tang simala kendri akan dikejing pumi armala kalau itna iso tho kejing kerduk jaka kejing bobran jaka kalau penong ka banyok penkelai kan desain banyok sina armala jaka simala kalau long man kejing kami itna iso tho kejing ya hi na kadau do kejing kerduk jaka bobran jaka lahap berprano ya kini ki ketu gede kita ki badan bat ni filti kita kinamlong ka jingwet di function ni Skul na sekolah kan ong ba kibun ki ni kidau ke bagi pet ya kejing bomdan ha kena Skul ha ka ba kilalong ki parameters kat ban pendiar ya ka Meghalaya na kena juga education ha kena ka study jo ka Sorkar India ban pendiar ka Meghalaya syaka kadon ke bah try do na kadau jo kejing bombiang jo kini ge ha kejing bomdan jo kini ki functional toilet ki balak untuk rekam kejing bomdon ki badan lakai kejing bomdon fencing tu biang di kita ki kira penlong kat haduk bahkan dia akan ni ke rating jo Sorkar India ya kejing don di Skul ya kejing long di Skul hendak dia kejing ida ke Sorkar tak ombutan bahang bat hau kilat penti baro hakaban penbahang nang bagi dia ban tiu biang ka rating hakaba ke Sorkar India kan dia ban pet ya ke bagi nam sya event ha kejing pek jo Sorkar India ya kejing long Skul jogi dan kejuk ke building ka don ke SSA kejuk ke building ka don ke LP kejuk ke building ka don ke UP ha ke baki management ki long la ka jo badai ta kadau ha ke baki la syu bandon ha ban sim ka report ha ban pek kita ke infrastructure ka LP ro ko bombiang SSA ro ko bombiang ka UP ro ko bombiang den ta kadau ke bangsa Hiar sedin ha kejing yede ba ke rating jo Sorkar India ban pek kejing long Skul jogi tinggi quality kena kejing perkat nak pori ya kran mata sendiri dan indon koi ke meeting kepada kalian jungi di penduk ya minister education rekat di officer department ya ke bangin yok pada tai mangi kartu kena ngut ke MLA dai semut arngut ke MLA thangin ya don ya ke bangin penduk bangin ya tai bani ai jumut kumno berhai condition ya ke education kadon kecing elak bakal nak kena Sorkar kumno ban ribam di ke education ke state Meghalaya ke koi isutu baka dika challenge ka bakraw haduk ka kata haduk menta ngisneu hakabangir mensim manrung haki Skul Sorkar baka da koi ka pore ka bangir snow he mensim baki Skul Sorkar kin khambha pani ki wei ki Skul ki badon marjam nan ki badon hakajuk ka snow de kumbalong menta ni hapan priang ngari jisha baki Skul Sorkar ki badon hane ka state Meghalaya jogi kilong ki bakham hadem bani ki wei ki Skul ki baron da ki private Skul lalu deki ya ki community school la kalau commission school lalu ki Skul di sno awak ni kuat badalong ka balak bangini long apar ki Skul Sorkar kin bah kumba ki Skul Sinat lalu ki Skul Balang lalu ki Skul Shnong ki badon kuat bani kata bak quality kan tiu bak kena ki pakar kia Sorkar ni don ki jingit bahkan koi ka por baki di Skul Sorkar kin khambha ki ubet khambia Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bat thau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya